Paralok baroh, ka jingkhublei ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka sngi kaba khraw kaba kyntang ka jong u, kaba U Blei u ai ha ngi iwei pa iwei ba ngi ngin ïoh ban mane bad ban shakri u. Kane ka dei ka sngi kaba long ka sngi jong ka jingjop thiaw ka jong U Blei u jong ngi, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ïa ka jingtep. Ka sngi kaba u ai ha ngi ba ngin ym leh thaw burom hangno hangno pat, hynrei tang ban shakri bad ban mane ïa ka kyrteng ka jong u. Ngi duwai ba ha kane ka step jong kane ka sngi, U Blei un kyrkhu ïa ngi, kyrpang lyngba kane ka sngi kaba ngi ngin ïoh ban shakri bad ban mane ïa u lyngba ka jingkiew ka jong ngi ruh sha ka ïing kaba kyntang ka jong u. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka Jingrwai Salm kaba 122, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong: Nga la kmen haba ki ong ha nga, ïa ngin ïaleit sha ka ïing ka jong U Trai. Ki paralok baroh, nga buh ha nga bad ha ngi ha kane ka step jong kane ka sngi ïa kane ka jingkylli bad ban ong, kaei kaba pynkmen ïa ngi? Kaei kaba pynkmen ïa ngi? Ka jubab kaba ngi lah ban ai ka long, kiei kiei kiba bha, kiba jia ha ka jingim ka jong ngi, lane kiei kiei kiba bha kiba ngi ngi ïoh ha ka jingim ka jong ngi, kita keiñ kiba pynkmen ïa ngi. Kiei kiei kiba bha kiba wan jia ha ka jingim ka jong ngi ka lah ban long ba ngi ïoh ban kheit ïa u soh ha ka jingjop, ha ka jingpule ka jong ngi. Ngi ïoh ïa ka jingtrei ka jingktah, ka bha ka kamai ka kajih, ka bit ka biang na dong sha dong ka jingim ka jong ngi, kata ka lah ban pynkmen ïa ngi. Haba ngi kwah ïa kano kano ha ka jingim ka jong ngi, bad haba ngi ïoh ïa ka, kata ka pynkmen ïa ngi. Ki paralok baroh, ha kane ka step, u nongrwai Salm ha ka Salm kaba 122, ka dkhot ba nyngkong, u rwai ban ïathuh ïa kata ka jingkmen ka jong u. Bad kata ka long ha kaba u ong ba kaei kaba pynkmen ïa u ka long ban ïoh ban leit ban rung ha ka ïing ka jong U Trai. Ban ïoh ban leit ban rung ha ka ïing ka jong U Trai, kata keiñ ka dei kaba pynkmen ïa ka jingim ka jong u. Ki paralok baroh, balei ka jingïoh rung ha ka ïing ka jong U Trai ka pynkmen, ka ai ïa ka jingkmen? La ka long ha une u nongrwai Salm, la ka long ha ka jingim ka jong ngi. Namar kaba nyngkong ka long, namar ka dei ka jaka ba U Blei u don. Namar ka dei ka jaka kaba U Blei u don. Salm kaba 11, ka dkhot kaba 14. Bad dei hangne ba ngi ïoh ban ïaroh, ban mane bad ban shakri ïa une U Blei u jong ngi, uba long U Trai ki trai, uba long U Syiem ki syiem, bad U Blei halor kiei kiei baroh. Kaba ar, balei ka jingïoh rung ha ka ïing ka jong U Trai ka pynkmen ïa une u nongrwai Salm bad ïa ngi ka long ba dei hangne ba ngi ïoh ban ïadon lang, ngi ïoh ban ïasyllok lang bad kiwei pat ki parabangeit kum shi ïing shi sem. Ka dei ka por kaba ngi ïoh ban ïadon ryngkat lang bad kiwei pat ki parabangeit, kiwei pat kum shi ïing shi sem, ban ïamane bad ban ïashakri ïa U Blei u jong ngi. Bad ïa kane ka bynta ruh ngi lah ban shem ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 2, ka dkhot ba 43 haduh 47, ba kumno ki bangeit ha ka balang kaba nyngkong ki ïoh ban ïadon shi jaka kum shi ïing shi sem ban ïasyllok lang, ban ïadon lang, Ban ïa shakri lang, ban ïa mane lang, ban ïa duwai lang, ban ïa sngap lang ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïa puson lang na ka ktien ka jong u. Ha ka ïing ka jong U Trai. Kaba lai, kaei kaba pynkmen ïa u nongrwai Salm bad ïa ngi ka long ba dei hangne ruh ba ngi ïoh ban pynleit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka dohnud ka jong ngi. Bad haba ngi phai sha lade, haba ngi don ïa kita ki jingkit kiba khia kiba ban ïa ngi, dei hangne ba ngi lah ban ïoh ban bret lut ïa kita ki jingkit kiba khia ki jong ngi ha ki kjat jong ka diengphna ka jong U Khrist. Naba u ong, haba u ong ha ngi, u ong to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Bad da kaba ngi bret ïa ki khuslai ki jong ngi baroh, namar ba u sumar sukher ma u shaphang jong ngi. Lada ngi phai ka gospel ka jong Matthias ka lynnong ba 11 ka dkhot ba 28, ba nyngkong Petros ka lynnong ba 5 ka dkhot ba 7. Ki parabangeit, ki paralok baroh, ba khatduh kaei kaba pynkmen ba haba ngi don ha ka ïing ka jong U Trai ka long dei hangne keiñ ba ngi ïoh ïa ka por ban puson, ban sngap, ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei hangne ba ngi ïohsngew ruh ïa ka jingkren ka jong U Blei lyngba ka ktien ka jong u, bad kaba pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi, bad kaba pynkhih ïa ka mynsiem ka jong ngi, ba ngin nang lah ban nang shakri ïa u, ba ngin nang lah ban nang ïeit ïa u, bad ba ngin nang lah ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta ka kyrteng ka jong u. Ki paralok baroh, kane ka dei ka sngi ba U Blei u ai ha ngi. Ym ba ngin shong ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ym ne ban pynlut ïa ka por ha ki jingpynbyrngia bad ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, ne ban pynlut ïa ka por ban leit kai shane bad shatai. Hooid, phi lah ban ong ba kane ka pynkmen ïa ngi, namar ba ngi ïoh ban shong thait ha ïing, ba ngi ïoh ban thiah ha ïing, ngi ïoh ban pynlut ïa ka por ki jingpynbyrngia bad jingsngewbha, ngi ïoh ban pynlut ïa ka por ban ïa leit kai. Ka lah ban pynkmen ïa ngi. Hynrei ka jingshisha ka long, kane ka dei ka sngi kaba U Blei u ai ha ngi. Haba ki baje jong ka ïing mane ki tied, ki khot ïa ngi ban ong, ïa ngin ïa leit sha ka ïing ka jong U Trai, bad ngi ruh ngin jubab da kaba kmen. Haba ngi ïohsngew ïa ka baje ba ka khot ïa ngi, ba ngi ruh ngin ïa leit sha ka ïing ka jong U Trai da ka jingkmen, ba ngin ïoh ban ïashem bad u, ba ngin ïoh ban shakri ban mane ïa u, ba ngin ïoh ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u, ba ngin ïoh ban sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong u, ba ngin ïoh ban ïakynduh parabangeit hi, ïoh ïa ka por ban pynrhem ïa kata ka jinglong mynsiem ka jong ngi, khnang ban nang lah ban nang pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi bad ïa ka jingïadei kaba marmet ka jong ngi bad la u jong u Nongpynim. Ka shithi sha u Hebru ka lynnong kaba 10 ka dkhot 25 ka ong, khlem da ïehnoh ïa ka jingïaseng lang. Kata ka long ka jingkhot ïa ngi ha kane ka sngi, ba ka sngi ka jong U Trai, ka sngi kaba U Blei u ai ha ngi ban shakri ïa u, to ngin leit da ka jingkmen sha ka ïing ka jong u ban shakri, ban ïaseng lang ïa ka kyrteng ka jong u. To U Blei un da kyrkhu noh lyngba ine i jingïasnoh na ka ktien ka jong u. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin pyndem ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. U Blei ba u Kpa jong ba maleng sa shisien pat ainguh ïa me ha kane ka por kaba me pynkynmaw ïa ngi na ka ktien ka jong me, kaba me hi keiñ ko Trai lyngba u nongrwai Salm, haba u pynpaw ïa ka jingsngewkmen haba la khot ïa u ban leit sha ka ïing ka jong me. Trai, ïarap ïa ngi ruh iwei pa iwei lyngba kane ka sngi, ba ngin dap da ka jingkmen kein ko Trai, ban ïoh ban leit rung sha ka ïing kaba kyntang ka jong me, ban shakri ban mane ïa ka kyrteng ka jong me, ban ïoh kein ko Trai ka por ban ïasyllok para bangeit hi, ban nang lah ban pynskhem, ban nang lah ban nang tei kane ka jingim ba kynja mynsiem ka jong ngi, ba ngin nang lah ban nang ïai shakri ïa me ha ki sngi ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Trai, sa shisien pat to kyrkhu ïa ka ktien ka jong me. Naba kine baroh ngi pan ha ka kyrteng Jisu.